Ka jingpule na ka shithi ba ar uyo anes bukhud kalenong ka paning kong ka dukhot saw hadu khendai. Galas ngok men shibun e ban shem ba don na ki khun chungphi ki ba im ha ka jing shisha thi kumba la hukum yangi da ukpa. Bat menta nga kerpat ye phi ko phi kakmi om kumban tho ka hukum bathmai hapi Henry ka to ka ba niladon nadu basdang. Bangi day ban ye i way ya way pan. Ban eat kamun ban kongu ya ki hukum jong Blei. Bat kane kalong ko hukum bangi la yo nadu basdang ban im ha ka jing ye i. Bun ki riu shukor kila shankaleng ka perthei ki briu ki bamtre ban pla ba u Jesu Christ ulawan kum ubriu. Ubale kumta ulong uriu shukor bat u Christ long ler. To pikir bha yarade yo pidu e yakata ka ba pilatre shitom bat ba pindup yo ya ka bainong ka ba pura. Uta ubam yaisa ha ka jinghi kai u Chris Henry ujam palat yaka umdon ya Blei. Uta ubayay ne ha ka jinghi kai udon ya ukpa bat ya ukhun. Ka ktien chong utray. Kasam shispa khat khandai kar khor iway hadu ar shipho hadu khat way bat khat nyo hadu khat pra. Sub kito kiba yait klem thopria kiba yait haka ain utray. Sub kito kiba le ya kamon jung u kiba wat yo u da ka do nuut baro da ka do nuut junga baro nga wat yame wat sha pangan yait sakma na ki hukum jome nga rikhop ya kaktien jome hapo ka do nuut junga bangan om le pa persha yame tokir phu ya ushakri jome bangandup im ban ngandup ri ya kiktien jome toplip ya ki khmat junga bangandup yo i ya ki jingphala ka an jome ka gospel kat kum Lucas bukhud kalanong ka bakhat hinyo ka dukhar arpu hinriu hadu laipu hinyo kumba kalong hakapor unowa kanlong kumju hakisni jong ukhun benriu hakata kapor kila ya bernya hakabam kadi hakapoi kha poiman tat hadu kasni hi ba unowa ulalekdrong hapo kaying ling bat ka jingshlei kalawan bat kapin yap yaki baro len kanlong kumba kalalong hakapor jong ulon kila bernya hakabam kadi hakadi ktien ban kila thong ban kila tei hakasni bau lot ulami na sodom kading ban ukendok kila hapkum uslap nabneng ban kila penyap yaki baro phar kumne kan salong hakata kasni haba en pen pau ya ukhun ubriu hakata kasni ubriu ubadan hatnum ying dei ben hiar ban shim ya kimar kibadan hapo ying kumju ubriu ubadan halingkha dei bandek phai shiyi tokin mau ya katnga jong ulon jar ubapar shang ban penne pansa yala ka jingem undu yaka jar ubadu yala ka jingem penne pansa yaka hakata kamir nga ong hapi andan arngon kibaya thya lang hakaway ka jinthya ya uway unshimno ya uway pat armut ki kinthei kin ya talyat ko lang ya kaway unshimno ya kaway pat an ino kisenran kila killi ya u shano ko try u Jesu la jubab kat haba don ka medyap hangta kipukni kin yalang ka gospel jong utray